Haka arpunyo tarik ukelaling kod arhaja arpun rio. Naka jing toket forensic mashibanai tam. Dak ba pinyat sno iki call record ki video na ki call CCTV but sakhi DNA kala sei madan ye ki daw ki blalam sha ki Nongpynïap brio ka bashir khai ha ka jila Mizoram ka ba kado ba obadan kti Pyntip udai ubalayap men ha ka khan rio tarik uno para arja arpusan bad ubala shong thait na ka kam sarkar ki board Pulit ka te ka jila ki la sei ka kerteng u RLPK Ripo arts nem kerta, obalayap haswa ba unsha kem. Kumu obadan kti Pyntip ya Kynthei arpun reels nem kerta. Hakabai ka Metïap jongka lalap min haka khatlai trik uno pra arja arpusan. Hapedeng ke jing poet na jan Mizoram University lagi brie wala Pyntip shaki board Pulit. Kat kum ki kai pot kubor na kate ke jela. Laong ba haka lai trik uno pra arja arpusan. Pa iya jong kate ke Kynthei ulawan bo ijahar halor ke jing jar ngai jongka. Nadu ka shitarik uno pra arja arpusan. Hadien makalami na Ïing banti jing thiet. Na kania ki Pulit ki lapen long ka jing wat ya kate ka Kynthei ringkat ru ka jing arab ki nong shong shnong. Haka khatlai trik uno pra arja arpusan. Ki nong yalam ka Youth Mizo Association Tanril Unit ki lapen tip shaki Pulit halor ka Metïap Kynthei hajan ka madan football ka Mizoram University. Katei ka Metïap ka lapot bha bat kham Hadien la ithu da ka kemia jongka bat kham Hadien la pendap ya ka postmortem bat la register mukaddama halor ka ne. Ki jing toket ki kedo bakatay ka Kynthei kala Armet bakala ong bon sien men ba kadang im bakanya shong kurem bad ubrio ubala herta bad ubala shong thait na kam sarkar bad yo pension haka kan ri tring no pra arja arpusan ki Pulit ki yo apriang jing Pyntip bau RLPK unong shong shnong besipor ka tanril ulayap Hadien ba ula Kynthih na Jrong Ïing nakajingyet bnia forensic haka kali jang o la shame ki dak snam bat naka mobile phone jang o la lap yo number ka te Kynthei bat ka dur jang utiar test jing Armet ka blashan haka khar artrik unai weng arja arpusan ki video na ki kor CCTV ki pin i baka kali u RLPK ka rung sha Mizoram University haka shitrek no pra arja arpusan ka Sngi baka te Kynthei ka jar ngai Makatay ka kali ka dan hapo katay ka jaka hadu arkenta nakikai pot forensic la shem baka snam nakakali ki jing kriya Ïing bat ka banyat ru ki badai jong kate ka Kynthei haka khanyo turik kulaling kod araja arpan rio Pulit kila register mukaddama Pyntip rio hapo ka section 1031 jong ka Bharatiya Nyaya Sanhita Havaiva Count Police Station Nagabakdo yo RLPK kum ubadan kti Hadien ka jing Pyntip ki Pulit kalami ka huri hura hatanril haka bagi patba kila thangi ka Ïing badang shna jong UPK kam Hadien ki Pulit kilami bantuklar pat pensange iko huri hura nakabakalang shikiwe ki benta Habatien pej bahagi ki shop plus F ka plus F haka bam bangi bam dunaki eki bataye kamet namar kata habathiru atau khaw kamlo ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat la ne ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta ka Sngi lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya